khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka tnat ka koit ka khiah ka jylla lyngba ka tnat transport ka la bthah ïa ki driver baroh ban ai tika ïada Covid-19. Na ka liang u President ka Khasi Jaintia Maxicab Driver Association, Bah Pyllait Dame Ladong, hynne ka sngi hadien ba u la dep ban ai tika ïa lade, u la kyntu ïa ki driver baroh ban wan shakhmat ban ai tika. Namar kane ka dei ka lad ban ïada ïa ki bad kumjuh ruh ban pynduh jait ïa kane ka khñiang jingpang. Shuh shuh u la kyntu ruh ïa ki nongleit nongwan baroh ba kin wan shakhmat, namar lada ma ki kin wan ai tika kan ïada ïa ki bad ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Nga dei u President jong ka Khasi Jaintia Tourist Maxicab Association. Mynta ka sngi nga la ai kane ka injection kaban ïada ïa une u jingpang coronavirus ba la spread ha kane ka state ka jong ngi hi baroh kawei. Te kumta, kum ma nga u nongïalam, nga la dep leh ïa kane ka injection. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad ïa ki para dkhot jong ngi bad kumjuh ruh ïa ki driver ki jong ngi ba kin long shlur, ba kin ïa wan ban pyndep ïa kane ka injection. Kane ka injection kam mut ïa kino kino, hynrei ka mut ban ïada ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Te kumta nga kyrpad ïa iwei pa iwei i driver ba kin sngewbha ban ïa long shlur ban ai kane ka injection. Kane ka injection ka dei ka lad ban ïada ïa ngi hi bad kajuh ruh ban pynduh jait ïa une u khñiang jingpang. Ngi tip ba tang kine hi ki lad ki lynti ba ngin ïada ban pynduh jait shisyndon ïa une u khñiang jingpang. Te kumta nga kyrpad sa shisien ïa ki para driver jong ngi ba kin sngewbha ban wan ban ai kane ka injection kaban ïada ïa ngi. Te bad kumjuh ruh ïa ki paidbah kiba ïa shakri lang bad ngi na ka por sha ka por. Te kumta ïa ki paidbah ruh nga kyrpad ba kin shlur, ba kin wan ban ai ïa kane ka injection shaphang une u Covid. Ngi tip lada ma ngi hi ki paidbah bad kumjuh ruh ngi hi ki driver, lada ngim shim khia ïa kane ka injection, ngim lah ban pynduh jait ïa une u khñiang jingpang. Te kumta nga kyrpad ruh ïa iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka state hi baroh kawei ba kin sngewbha ban pyndep ïa kane ka injection, long shlur ban pyndep ïa kane ka injection kaba ka sorkar ka la ai ïa ngi ka lad bad kumjuh ruh ka kabu ksiar na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Te sa kawei ruh, ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong ka pyrthei kaba mynta, ngi shem lada ngi ïaid, lada ngi ïeng hangno hangno ruh, ngi lap shibun ki jingsyier jong ka mynsiem. Haba ngi ïaid sharum shaneng ngi tieng ban ïakynduh ïa kita ki jingeh, hynrei tang kane ka injection kaba lah ban pynshlur ïa ngi, ban pynkhlaiñ ïa ka bor met jong ngi ban ïada na uta u khñiang jingpang. Te kumta nga kyrpad ïa ki nongshong shnong hi jong ka state Meghalaya ka jong ngi hi baroh kawei bad kumjuh ruh ïa ki driver ki jong ngi kiba don hapoh jong ka Khasi Jaintia hi baroh kawei, kin sngewbha ban pyndep ïa kane ka jing injection kaba la ai da ka sorkar. Tang kawei ngan ong ïa phi, stay home, stay safe for this coronavirus. Khublei shibun.